Hello para bro, session ngap yang sabahai pi sya kane ka video. Te lemba kane ka video nga khot nga wer pi baro ki pajba jong ka bri unyo trap. Jong ka ri khasi berjanji ya. Tong ini ai ka jingkersan ya ka VP hakan ru tarik mentau benai agos arjar penriu. Nina letlang sya tei sya sekretariat ban penpau ya ki marjing dawa jongi ya ka sorkar MDA bakadai ban pentrekam hok ya ki jing dawa jongi. Namar mangi ki baru ngi donte ya ka hok bangin penpau bangin pensengau sya ka sorkar. Namar ngi im hari sencar pajba. Kumta mangi ki baru ngi don ya ka hok bangin pensengau ya ka sorkar. Lada ka sorkar kam pentrekam hok ya ki ki jinur kam hagade ka jala ka jungi. Te kane ka long ka biang phaingi namar baka VP ka lam ya kane ka rally. Lada umdan ka VP te nakalian jungi ki baru nginom benai nginom la ban sedang ya kano ka protes ngimlong kum kiwe ki jadbenriu namar kiwe ki jadbenriu te ki silur pha sisin ba ka sorkar kale bomdei ki mi sakmat ban yakhi ki mi sakmat ban penpau ya ki jindawa mangi khasi te bun bangi susngap namar bun le ki ba ya bi ceka pisate kila dep ai pisate ka portebut kumta nginom la su ngim kwa su ban le jakhiru tela don ki parti ki ba don sya ya kata ka jingit kli nakam ta ka ribet ka benreu nakam ta ka jing pha jong ka jela te la don kum ka VP ka biang pha tong ina snok tilang ngin ya ai ka jingkersan ya ka VP tong ina let ja ka ba jai jai ha ka te kesni ngim dai ban penmi jung kurmar lada ki badon ha ka bor ki le don bor ki thombor nakling jongi pat baru ngim ban seng ngi haban penpau ka bor jongi nrei ngim dai pat ban sedang mo ngin long ki ba jai jai ngin su penpau ki mat jing dawa jongi ka sorkar namar mangi pat baru ngi don te ka hok bangin penpau ya ki jing dawa ki jongi bangin pensengau ka sorkar lada ka sorkar ka le bom dei te ngi don te ka hok te ka biang ha kane ka rally bala khot da ka VP to ngin ai ka jingkersan ya ka VP ngina le ka ba jai jai ngim dei pat ban penmi jungkol mar kemong ngepi ngin le jai jai lada ki badon ha kabor ki le da kabor mangi pat baru ngi haban peni ka bor ngin le be kembali kito ki samlah pule ki bayaki hadalhi ngin ter be da kabor mangiru lada ki badon ha kabor ki le da kabor namar mangi pat ba ngi don sya ka hok bangin pensengau ki jingdawa sya ka sorkar tela da ka sorkar kale da kabor kam kwa ban yo sngau ki jingdawa jongi ki pajba tena kaling jongi ki pajba ngi haban pen ide kabor namar ngi im ha demokrasi ha ga ri senca pajba kabor ka syong hangi ki pajba te lapen kubor ngi ki pajba lada umdei bangi ki pajba ngi dan bor mapi ki basyong hapo sekretariat phim yo dong minister to kumta mangi ki pajba ngilong kita ki bakordor gidon sya ka bor bangin pensengau ya ki marjin dawa sya ka sorkar ti nakalen ka jonga ngam kwa ban krindrong rei tangkat nehi nga khot lang pi baro ki pajba jong ka bri no trap bangin ya teli melon ka wei tong ina mi renti sya ka te kasni ngin ai ka jingkersan ya ka VP ban let pensengau ki marjin dawa sya sekretariat ti tangkat nehi khublai sibun khublai sajangu ngin sai siam biang hai ki video